Pynbor nakaslem jong unongsan Hima. Nakalian Jong ba bansay mabanyang ibidero i-join secretary Jong ka United Youth Movement. Kumaplayo snowro sakmat yake ka ba nakaliang Jong kumaplayo snow yake ka ba nakaliang Jong i ba sali ibidero president ramba Jong seng UHM ya ka bay lapan pau. Hagabidi bat ka jing Pynbor Jong ka sarkar jila ya kiriupat ba. But come tam nilai kum ono hakini ki kindiat sengi nakaliang Jong i deputy commissioner Jong ka SKC district ila penmi ro ya ka notice order ban ong ba kiba bu i gidukan kiba nyak local taxi kiba belas ngi kindu no e ka kam newat ban ong ban nyak kali ro kimyo ban pelidukan ro kimyo nama ba kim shima ai vaccine te kai ber khoi kalong ba nakaliang Jong i kiripai ba kam tam ngi kum kiba train na ka imlang sa alang ngiken mau bang ide kita kinong song snong Jong ka jela Meghalaya kum ta hiru habang itrei kum ki briu ki bedan ni kamon sobha na ka ka seng ka bayeng halor ukpat Jong upai ba halor ka benta Jong upai ba ka seng ka bayeng nam ta ka hok ba ka jing shisha and habang ipai kmat ikatik city ka ba i deputy commissioner i lapanmi banong ba anam la ban plidukan orang melak banyak local taxi lada pikam da ai ke vaksin katangi hapan bu ke jingkeli sha i deputy commissioner lani kumju sha ka sarkar jila bangi jiu i barabor haba nakaliang Jong ka sarkar ka issue ya kanu ka notification ka haban issue ka kum ka ai kum ka nuksa ka mga panpaw syakmat haba ka issue ha ka ki criminal procedure kadon ka 144 CRPC section di lembaga ni ke section kumong no la issue ya kita gibelek kam sniu dan rai haba wanra ya ni ka order ka Pynbor ka khnyan ni upat ba under which section ni haban bo halor kanu ka section halor kanu ka benta halor kanu ka an ya ka ba nakaliang Jong ka deputy commissioner Jong ka SKC district ka issue kumjuru keleng saudong Jong ka jelahi berokoi apedeng ki district ki baper lembaga deputy commissioner ki penmi ya kita ki notification ki order Kampatan mahabang i kepada Dewan Presiden Nish Khamat kumang i lembaga city kepala isu lembaga deputy commissioner Jong ka West Kasih district laong ba on siu sipau hajar tengka nak benta gitu kiba I inject Tika kai kene halor kena ka an pi isu kai kita ka an ke isu tu Pynbor who gives you the power to elect who gives you the power to issue the notifications kum ki pad ba ngi haban Pynbor ta manuru ba ai boring ki pad ba banjit ya ki MLA banjit ya ki MP atau kamri ka constitution in according to the constitution of India we have the power to choose we have the power to elect the MLA nakata ka daw the MLA they are the legislative they berkenal bahaya kata ba ya ka bang 8 tahun ne khmat kumong no ba ki MP ki MLA ki MDC lana ki IAS ki MCS kidai kita ki public workers but kinum laban ong ba kin penmi ya kanu notification lana kin issue ya kanu ka an claim kanu section kinum la namar balai kinum la ban tray ya ka kam jo upat ba ha ka ying ka bagisa ba ha ka to basngi ngira da ay ka clear message ba kanum Pynbor ipat ba lana kam pen jubor ipat ba limba ki bor ka an halor kani gajing ay kani rawai vaksin hawat ngim shimdei ta kaseng mang ngi khang ani ngi Pyrshah ngim la banai kanu ka tintin halor yang ani le kani bitang si tintin ya ka sarkar ba wat Pynbor kum bangila ni ki ko bor man hakini kisni ba kan gajing yo ajungi na ka shti jing yo ya to notification na po ka office Jong deputy commissioner Jong ka SKC bala lab bala ui baka tu kajing Pyrshah kajing Pynbor ipat ba bakin hapan ay vaksin katawat ikinong siyang dukan nangnya kali hamtam kali kamay pero Jong jela halor kani kanong rim nangingis ko magperamjur ya kani pangidawan ak sarkar baka diban simyang no ya kato baka diban pahayang no nakway kishti bakot kum ki jingtip di pangilaya syai pura ba nadu ke Ministry of Health na Delhi ba kani kajing ay vaksin amday kata kabanong ba kaba ngihap ban kabalong mandatory amday kata ay kren kerpang bakalong voluntary